Ki nongïalam jong ka Synjuk ki nongñiah kali kamai sor bad khap sor ha ka 2 tarik Naitung 2024 ki la wan ban ïakynduh ïa u Executive Member ka tnat Labour ka KHADC u Bah Victor Rani ban kyntu na ka Council ban teh lakam ïa ka jingkamai katba mon ki nongñiah kali ki bym dei ki trai jylla ha ka nongbah Shillong. Haba kren ïa ki lad pathai khubor u Bah Pynsuk Ïuroi, u General Secretary ka Synjuk, u la ong ba halor kane ka mat ka Synjuk ka la dep ban pynsngew la ar snem mynta. Wat la ka la don ka jingshimkhia na ka Executive Committee ba la ïalam da u Bah Titus Starwell Chyne. Da kaba pyntip ba ka Council ka la pynsangeh ban ai labour license ïa ki briew ki bym dei ki trai jylla. Hynrei kat dang mih ki sngi ki nongñiah kali ki bym dei ki trai jylla ha kylleng ka sor Shillong ki la nang bun bad ki dei kiba thymmai suda. U Bah Pynsuk u la ong ba ka jingïoh lad ki briew ki bym dei ki trai jylla ban kamai kali ha ka nongbah Shillong ka pynduh kamai ki trai jylla. Kumta u la kyntu ïa ka KHADC ba ka dei ban pynlong ïa ka jingkhynra ïa ki kot ki sla jong ki briew ki bym dei ki trai jylla man la ka por, ym tang shisien shisnem, khnang ban teh lakam ïa ka jingshim kabu ki briew kiba nabar ban wan kamai katba mon ha ka nongbah Shillong. Na kane ka por, ha kaba ïadei bad ka bynta jong ka labour license mo. Kane ka labour license la na la ar snem mynta ngi la bud dien. Naduh ka por ba i Bah CEM i Bah Titus Chyne. Te ngi la bud dien naduh ka por. Bad ka statement ba ngi ïoh na i ngi sngew ba i ong ba la pynsangeh ban ai labour license ïa kine ki driver bar jylla. Te halor kane ka bynta ngi la bud dien, ngi la bud dien. Bad ngi la wan ïakynduh i hadien katu i wan EM i Bah Victor Rani. Te ngi la wan ïakynduh bad i kam ka katto katne por ba sahteng na ki daw bun kiba na ka liang ka council ne kim lah ban pynurlong. Te khatduh ma kane ka sngi mynta ngi la wan sdang da ka CEC sdang jong ka Synjuk ka jong ngi. Ngi wan ban pressure ïa ki ha kaba ïadei bad kane ka labour license. Kaei ka daw ba ngi wan hangne phi, ngan ïathuh phi. Ka daw ka long namar ba ngan ïathuh phi kumba ka long phi mynta ïa ki driver car la sangeh ka labour license. Hynrei haduh mynta mynne haba ngi peit sha ki thaiñ Laitumkhrah, Rynjah, Nongthymmai ter ter, kine ki bar jylla ngan ïathuh phi dei ki dur khmat kiba thymmai kiba bun bha haduh mynta. Te kumno ki lah ban ïaid surok, kumno ki ïoh labour license? Kata ka mih ka jingkylli. Katne ki khynnah jong ngi, ki driver jong ngi, kum kane ka pyrthei ka duh kam mo, hap shong ha ïing. Duh dei u trai ka kali, hap shong ha ïing. Hynrei kine ki bar jylla pat ñiah suk ïa ki kali jong ngi, jong ngi na Shillong nangne, duh kamai duh kajih ki khynnah ka jong ngi, ki para Khasi jong ngi ka. Halor kane ka bynta ka, kane ka la ktah sha ïa ka kamai ka kajih, ïa ka jakpoh ka jong ngi, ym ban siew mynta ngi la tyngkhuh poh siew ngan ïathuh ïa phi. Ngan sngap ngan mih. Kine ki bar jylla leng ïathuh ïa phi, ïa kamai mynta hangne shi snem ar snem. Da dei ka por ïing shnong, phah wan u pyrsa la jong nangtei. Da la wan u nangtei, u pyrsa la jong ruh um phah shuh shuh pynwad kali da kawei. Kine kin shong ïing da wan shnong ngan ïathuh ïa phi tang shi bnai ki la ïoh kali ngan ïathuh ïa phi. Kine ki bar Khasi jong ngi pat shisien ba ki la shong ïing, ki la u trai u la die lehse ka kali. Da ki bnai bnai ki snem kin ïoh kali bad teng teng don kim ïoh kali shuh ruh. Ba phi ïa la im da 10, 15 snem ban ñiah taxi mo. Kine ba la mistri. Mynta kine sdang ban trei kuli mo. Ka jingïoh iba lehse ba kim pat ju im bad kata dei. Ka khia than ka, ka khia than ka. Te kane ka bynta ka ba na ka liang ka District Council ka dei ban shim khia. Lada ong shisha ba phi ïeit jaitbynriew, ka council ka ïeng hi na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ki kduk ïa mo ïa ngi khun Khasi Khara, ki ban shim khia ka dei bynta. Namar kane ka la ktah palat ïa ka ïap ka im jong ngi, ïa ka jakpoh ka jong ngi kita. Naduh ar snem mynshuwa ngi la buhteng, naduh ka EC jong i Bah Titus Chyne. Mo, ba i la pynshai ngi ong phi tu statement ba ym ai labour license shuh ïa ki driver bar jylla. Te ngi la bud dien tu, hadien katu la wan sa iwei CEM kumtu, te ngi la shim in charge i Bah Victor Rani. Te ngi la kren bad i. Te tang ka jingbuhteng jong ki, pynslem, tang ba ka don ka election. Hadien katu man kane ki bun ki kam jong ki kumta kumta kumta. Te man sien mynta ka duh ngi shu ka la ktah palat ïa ki dkhot ki jong unit jong ngi bapher bapher ngi shu phi. Te man sien mynta da ka CEC sien ngi ruh ngi la rai, ngi la wan hangne ban dawa ïa kata. Ban na ring jong i ruh mynta i la ai ka la assurance hadien ka session mynta. Te kin sdang noh ïa kane ka jingkyrpad labour license. Bad da ki leh sha kumta te kan long sha ngi da ai sha ka burom ngi ki. Shu lada ka kam pynurlong ïa kane ka jingdawa jong phi, lehse kaei sienjam pat kum ka EC kan shim? Ngim shim shuh da ka EC, kumta ngi wan da ka CEC, ngin shim da ka CEC ka sienjam ngin shim. Ngin sa batai, ngin peit shuwa da 10 tarik ka long kumno. Te namar ar snem ngi la shah kata, te mynta ngi don kumne, te hadien ka 10 kata ka session ki ong kim lah ban leh. Hadien kata ka session, ban sien ki don da ki lynti ba ngin leh. Te lada ngi leh ma ngi bad ki driver ka tieng ïoh ki kylla sohpdung ki paidbah. Ïoh ki kylla sohpdung ki paidbah. Te lada ka long kumta pat, ka da kine ki ba ri peit ïa kane ban shim ka jingkit. Te bad kam biang ngi kumtu phi ban leh. Phi kan rah tang shisien. Phi ïeh noh bad da ki snem kam dei ban long kumtu phi. Mynta u nongleh kam sniew. Mynta u tip phi phan ïa nga mynta shisien phi bat ngam biang ka kot. Te la tip lashai phim mih shuh surok, phim phan shuh, pyn mih biang. Te phi phan ïa u mynta 1000, un kamai shi snem. Te shi hajar ngi long aïu ïa u kamai suk. Bad kane ka jingkit khynra kam dei shuh ka dei ban long routine. Ka dei ban long shisien shi bnai, shisien ar bnai, ka dei ban long dei. Te lada ki traffic ki lah ban ïeng mo da ba burom ïa ki ban ïeng ban trei shitom ban pynïaid ka traffic. Ka kam jong kine ki enforcement ruh ki dei ban shim khia ta ka bynta. Mo, mih ban trei na bynta ka kam ban khynra ïa kane. Ym dei ban shu bun kam tang ki surok bah kine kitai mo ki kam. Kane ka kam peit na kane ka level kaba rit ka shuwa jong ki nongïaid taxi. Sdang nangne. Namar kane ka ktah bai ka jakpoh jong ngi. Ka Synjuk ki nongïaid taxi surok bah khapsor.